Ki seng balang jong ka safe new trap mission ke bagan thok biya ka JSM HYC EJNC CORP by HANM manta ka si ke lahir sha ka nong ba jawai ban penlong daga jingthang ten chop ya ki laingot ki nong mikmat sarkar kata yo Himanta Biswa Sarma menteri rang ba ka Assam ukondat ke sangma menteri rang ba ka Meghalaya baru Amit Shah u menteri bdp ya ki kampo yeng jongkari kani ka longkum ka dak ban pen pau ya ka jing persha jor ya ka sarkar bar ya ka jing sau diaw halo ka jing sha siat yap jong ki sangut ki briu jong ka Meghalaya ha ki pulit Assam bat ki forest guard jong ka jala Assam ka balja ha ka arfa artarik minta ubnai ya kani ka jing thang ten shop lapan long hastan mulong hajan thana jawai police station yaw musyang ha ka ba ha kani ka janmit na baro kinong ilam ka seng ki lapan pau ya ka jing penrem bajur ya ka jing le don bor jong ki pulit Assam bat penrem ru ya ka jing bamla jong ka sarkar Meghalaya mante ala kam ya ka jing ya ka jia khaput hapring ka jila Meghalaya bat Assam ka blane menta la san phau tu li kisnem Shushu nak lian kinong ilam jong ka seng kila penrem jur ya ki pulit pat ya ka sarkar jila Meghalaya ki belanot ban ya shrut tang hapo ka jila Henry Shakiwe pat ki jila Kimnot ni ki long tang ki khauput bat ya kani la yo I hakini ki jingjia ki beladep hapo jila kile ba he Henry balai shakhaput Kimnot satia lakan tho kitei kinong ilam seng bhalang Kabang yo I kum ka jat benreu bahana uta u Himanta Biswa Ubadai Chief Minister Jong Government of Assam Wong Kumne Ba Ka Mukro Village Ka Hapo Jong ka Karbi Anglong Ka Safe Hanyu Trap Mission Ka Kenda Ka Pasai Go Chief Minister Assam Wat Pendom Yaki Kon Samla Jong Kari Bat Kajat Penreu Pin pat long fit badong Chief Minister jong ka Assam lada pin pat tip ya upur usam jong la jong bat hakane ka janmet kum ka jat benreu ngi pha ya kubor sau Chief Minister jong ka Assam ka mukro village ka hapo jong ka West Jata Hill District Hapo jong ka Meghalaya. Barkajing kam ka jong piko Himanta Biswa. Kadai tangka boitu banyo kentur ya uput usam ya kendau ka siap jong ka jat benreu. Kata kadai ka kubur ka bakum ka jat benreu ngipha sya Himanta Biswa. Ka bakum ka jat benreu ngikwa ba lada ka sarkar Meghalaya kadang le menti ane kadang le kuman kum bagda le hak ni san phau tam talik snam ka safe new trap mission ka kenda basai ba ka don yakilat lenti kumno ban yada yala ka jong ka jat benreu kat kum ka patri ka article 21 protection of life and personal liberty kat kum kene ka article lada ka sarkar rang le menti lada ka sarkar rang le mutlab ya kini ki mat ki jura jong kajat benreu ka don kalat kum kajat benreu ban yada dalade yalade kata kadai ka message ka basai ba ka jat benreu ka penbena lade ka yathuk lopa ka maham lopa sya kine ki artli sarkar but shua bangan penkot ngakwa benong ya ka sarkar Meghalaya gumba ki purit Assam house name aja khatlai la kam bakla ki wan kiu haslong ban wan thwet yi di khot ke HM tang namar ba ngai thang ya ka yeng forest plus Assam ha thna report district tang ba ngi be ya ki plus Assam ba kon snabi an ha khanda ka siap jok benreu ki penut por lai ban wan sesilong ban thwet yangi kino kam jong seng ka ka problem jong sarkar Meghalaya ban hier
sya Asam ban kem ban khenra dapang namar kine ki pur Asam transnam ki bala shem ya kajing em ya ki paradok ki prasnam ngi ban loy loy kandon jing ayu wat yang iki dikot bereu kepangi sutang yang forest Asam kepangi subai ke Asam bawan ban rong jubor ha khendau ka siap jongket bereu dipendut por hadu live nai ban kiu selong ban khenra ya ki dikot jong seng ha kata kepor ten nama kata ka kubur ke basai na kaliang jong seng hanyo trap self hanyo trap mission seka sorkar rapi sisa ya ka jaj bereu rapi sisa ya kheneu ka siap rapi sisa ya ka pateng ke bansawan jong ki kon ka sipenar syarbet sya Asam ban kendang napang itu ki pritang snam ki para sem ya jing em jong ki parok pesam jingi hantai mukro men ha ka arku artrek kata kedai ka kubur ban ka kerwa ka basai ka bakum ka saf nutrap mission ngikwa ban pensngau sya ke sorkar bat hak jog por na kaliang jong ka self nutrap mission kom ka kanhon seng balang jong ka ri berkejat benreu ngikan dak basai bagi maham lopa sa ka sorkar meklia ne ka sorkar Asam bakine kijeke kijongi kian dai te jing stang ki paret dainam kan wan kapur bapi pendom si pendom yang kon sama jong kita penreu ngan yeto lupa epi sorkar ngilong bala keluar bre tengko ladai hak no ko poro kita kedai ki kubur ki pasai bakum ka jaj penreu ngipa sakri ki sorkar ki balik menti sakri ki sorkar ki balik mutlab sakri ki sorkar ki balik bukteng ya kena kamyap kamim jong ka jaj penreu na kaliang jong ka safe new trap mission ngikwa ban kren dak basai yo konrat sangma ngiyo iba menta ka singi konrat sangma ulapan bana ba akasnong mukro on buno ya kata ka BOP lane ka border outpost ka bakipulit kinsyong ngikwa ban kren dak basai yo konrat sangma mangim kwa bamensuan jeler mensuan top kumba melale hakini gisngi bagisnam ki baladap ndai tang ban penbana nang tena shilong lana mekwa banwan ra ya ke border outpost kung mangila kren hakini gisngi ki baladap dei bandon ki pulet ki babiang dei bandon ki pulet harengkat ki tiar dei bandon tang ki pulet klem ki tiar ni kwar ban kren da basai haba mai ai ki tiar ai lang ro ban ukuli bat ka bor ban siat mukro ki don ki pulet naka jela Meghalaya ki belawan dan namar bikim kim shimla yo ya ka hukum kim shimla la ban siat wat tang sikuli ru ban penthai kala ngikwar ban keren dak basai yo konrat sangma bo konrat sangma uong baka mukro kahap apo Meghalaya baku melawang du balam lara ka mukro kahap apo Meghalaya ngikwa ban yo i bo konrat sangma un ai no ko hukum menta balasai badai ban lek kem no mardor ya ki pulet Asam ki bukan siat ya ki briu ki jongi bat kabalai kabangikwa ban keren syai ya kan ka sorkar ka jongi nakaliang jong ka safe new trap mission ngim pediang ya ka jingthong ya ka to ka one man inquiry commission kabalathong da ka sorkar Asam balai ngim pediang kumnong ngim pediang ya ka inquiry commission ka bathong da ka sorkar Asam haba ka jaka kabangingi ong ka mukro kahap po Meghalaya nakaliang jong ka safe new trap mission ngikwa ban keren da ka basai bangi ngim pediang ya ka one man inquiry commission ya ka balathong da ka sorkar Asam naman ngitip bat ngingit ba ka sorkar Asam kam don bor banwan tuklar ya ka kam ka baja hapo Meghalaya kata kidi kijing dawa kibangi na kaliang jong ka safe new trap mission ngibu Ahmad jong konrat sangma ba kumjuru sa sisin ngikwa ban penkan mau yo konrat sangma ban naibun kamthan katuka sam sniang ka sam siar penlek la ka jong ka por penlek jingmut ka ban yada yo way po way nong shong snong jong ka jela Meghalaya nang ni Ahmad nakaliang jong ka kunhun ngin nom shong that namar kumungong kani ka sorkar kababun tang kania kababun tang ktien kababun tang kijingkular kikam ngim yo i bat nakaliang jong ka safe new trap mission ki program ki jongi ki jingya ki jongi
kinang yai peteng nakawai kasingi sakawai kasingi hadu ban penting kena baki ai ke bau konrak sang mau kular udai ban pendap hapok jang kapor syaba mau bat ka kunhun ka jong u kinlet ban ya pun ya ka election house name arpo arpulai ka jingkeli kwa kwa bo ya ka sarkar hi boto kemukro hap nem hap go hapok ke Meghalaya ne bhala depaji ya ka statement yang chief minister yang ka Assam dakam gi boto ka tu ka jingjia dia go hapok West Karbi Anglong. Deni kini ka jingkam yang UCM ke Meghalaya kemjur ke jingkelam yang UCM ke Assam penlengok ka lene pensa umdom ka ye ginong chong chnong yang karilom jantia wa kemukro dang hap gomo mahap gomo hapo upo dusam yang ka jela Meghalaya ka yang i ta kini ka message pa chok konrat boto eu ke jing penche kawar ni ta ha TV wato kemukro hap go hapok Meghalaya katkum ki kot kisla katkum ki documents ki wada jeu sakhi wa wat urang ba chnong le da sakhi wato kemukro I hap go hapok podusam yang ke Meghalaya ka jingkeli wato ka Assam da suspend go yakitu ki polis ki wasiat yaki pradok prasnam ki yang I ka jingkeli wan ka sarkar Meghalaya ka yiu le go yakita ki pulit ki wada wan hado upod ang yang karilom jantia ho chim ya ke jingim yang ki pradok ki prasnam ke yang I kunmo ya ke wi ke jingklam yang home minister yang I umala kemen rembui ongu wanga to uwar ngam jo tiang te I na kaliang ke seven neutral mission kamtam na kaliang ke agency ongu ya home minister yang I wala to sekian me uwar me umten order ya DGP order ya SP oke mardor ya gitu ki pulit Assam ki UMT ya ki pradok ki prasnam ke yang I ladi not me ule hadu kate ile upiangi boto umarambui dos ket kamu ongu boto owar te kayi ko kwa chocho ukram ini wah dang ne dang ya kubari wah ka sarkar Assam lene ka police department yang ka Assam dan register case go yau MDC yang katai-katain wah kamjole yau wah chnong yang kemukro ladi am ka jingiki yang kiseng balang wah tur sekretariat ibor go yaki pulit wau khanglat lene wau percha ya ka jing temu ka yang I wau penpau cha ka sarkar ya ka jing dawa ka yang I sedang si uyo le wau ka sarkar por wa am ka jing iki wau be ki khar motor da pen biang ga ki cispa ars pangut ki pulit wau ya da ya ki ta ki khar motor handre ka jing kali ang ka jing kali ku wa bu wa ile ka ni ka jo hi ka sarkar wam ye ga e ka lat jing da ya ki pradok prasnam ki yang I QM cha ki than border yo ya kilat putai ku bodang ni kesngi wana kaliang UCM dongu wadang daubu ya kata ka border police outpost hendrai ku wasau si wang wayo lese ka sarkar Assam cha kana ubu ya kata ka outpost kata to ka jingkeli ne ba hadon ne kesngi hi ka sarkar wong puye ga pentikna ya upod usam yang karilom jantia le ne ya upod usam yang ka jella ka yang I lada ka sarkar Assam lada ka sarkar Meghalaya ye ga pentikna ngangai ajan kam kini ki jingjia wom jia degi hakam kini kapor tena kaliang kayong I kata to ka jingdawa leni ka message ka clear phai cha ka sarkar boto phakem mardor ya gitu ki pulit Assam ki UMT usiat ya ki pradok ki prasnam ki yang I kenang wa ka ki police department yang ka West Jantia ya ye gi tian bichari ki leni ya ye gi penhap kendoni ki hapo upor Assam leni hapo ka jurisdiction yang ka Meghalaya kawar ni te kwa I ya ka sarkar kamu dong tene wo pentikna laka hadu katlu upod usamu yang I lada paji ya ka tu ka forest guard leni ka forest check gate yang ki Assam ku am kawajengai ka wa kilometer na chnong mukro ka tu ka check gate to yang ka Assam telada ka put lada ka tu ka thau dang hap go hapo upod usamu yang I ka jingdawala ya ka sarkar Meghalaya to kenria no mardor ya ka tu ka forest check gate yang ki police Assam ki am hajan chnong yang ka chnong mukro ta doi ni kinten wa khajak kuble chibon chijar ngo We want justice. We want justice. We want justice. Kublai Chibon, Yaw Master Sherman, upalai gini program. Haji Poruman le General Secretary yang ka Hinjau Trap Youth Council Central Executive Committee. Kublai ikipran long yalam seng dhalang. Nado President yung ka East Jantia National Council, President yung ka Jantia Student Movement,
President yung Confederation of Highway People, o President yung HNM, kum kajay bendro, kade kapangiyalom lang hang ne, kade kasngi, kapagajay bendro kowe, kamat ya kata kajing small freak tang, kamat ya kata kajing tunjuk, kamat ya kata kajing tunjuk, hado hagtu gopor kapangila ado no ya gisanut kim ogisanut kim sim ki produk prosnam kijungi ki bedon ki basyang hangtai hapo isnong kajing mat jong jai bendro ya kum gine gi jai jingja kamdai ju kusin kapaningkong henry ngimat na kapor sa kapor kane gade gi jing tunjuk ku bakrao ya gari bat ke jai bendro kijungi te kumda ngi kum ginong ilam seng balang habang i bagi produk prasnam jungi habang imat ikum gini gijinge nakawai gijeka sa kawai pan kapendap bat kapenkit ram bingi kum ginong ilam habang idon kamensem ban kit kri ya kri bagacai benreu ngasukwa abandong hagani kapur namarba kane ka kam din syukusin kabajan ingkong hendrai kesen kalaja kha ya gacai benreu kujongi hendrai gijing keli sa kusorkar kalang balai kat banang mi kisan snam ngiyo na kawai ke sarkar sa kawai pan henry gijing tunju ki pangiman hapo ko ri bagajai benreu ko jongi kaba ngimla ban pediang ikum gini gijai jingja ki baja na kawai ke puar sa kawai pan na kawai ke sarkar sa kawai pan ngikir pat ya ke sarkar bagadai ban ai ya ke justice kadai ban ai ya kata gijing ga inquiry ke balai loi kenang ba kita ki produk prasnam jongi ki payap hangta ki sinong bukro kinyo ya ki jing besar ka ba khoi ka pasuba kenang ba kinyo ila ga jong gahok kenang ba kinyo ila ga jong ga kataka hok ka bangirang ka ba ki kum ginong song kum ki jing thau ki ba korder ki dai banyo la ga jong gahok